Hadien ba ka tnat municipal jong ka sorkar jylla ka la mut ban pynpra noh ïa ka jaka ïeng kali taxi Jaïaw kaba don ha Motphran ban shna pdeng thymmai noh kaba jrong kumba saw mala ei ei, ki nongshong die ja bad sha ha kane ka jaka ki la ong ba lada ka tnat jong ka municipal kan sa pynpra noh, na ka liang jong ki kan sa nang kham jynjar shuh shuh. Ki dukan kiba ju die sha bad ja ki don kumba phra tylli ei ei ha kane ka jaka. Ha ka jingleit bud die na ka liang u nongthoh khubor jong u Rupang mynta ka nohphai sngi ka 11 tarik u Risaw 2023, ki trai jong kine ki dukan ki la ïathuh ba ynda ba ka tnat municipal kan sa pynpra noh ïa ka jaka bad ïa ki dukan ba ki shong, kin sa shong shipor hajrong jong kane ka jaka ba la pynshna da ka tnat municipal. Nano ka kynduh ïa ki kali, nangta na ka bynta ba ki ong ban shna ïa ka parking. Ïa ngi ruh kajuh ine mynta ba la shu banai em ki ba kine taxi ki la ïa mih la ker kumne. Ngi duna ki ngim die jingdie shuh kumba die barabor ka duna. Namar sa lut shuwa ruh ka jingdie ruh ka la duna bha, khamtam la careless kumne nang duna shuh shuh ba. Ani ngi ba im ja nang ngi te ngi jynjar bha. Ngi da die kaba die barabor ngi die ngi hap die noh shiteng pawa, ïa ka shi pawa ngi hap die noh shiteng pawa. Katno tylli ki dukan die bam ne ki don? Ngi don kumba san tylli, hynriew tylli ngi don. Hynriew tylli. Ko mynta ki dang don beit hangne ki dukan? Na ka liang ka tnat municipal ka la wan ong ei ei mynta, la wan ong biang ban kynriah noh? Tang kim pat ong ban kynriah. Ba shu ai ka notice ni ban mih noh ha u bnai August ka 4 tarik. Ngi pat da ba kim pat ong ei ei, ki ngi shong la ka shong beit. Ki ka daw ki. Kumno u bnai August? Kin mih noh nangne. Te mynta ngi ïohi kata ka temporary ruh kim pat dep. Kin mih kumno, let's say haduh August ruh kim pat dep, ki dang shna mynta. Kin mih ne kumno? Em ki katba ki ong ka municipal, kaei kaba ka da jingdonkam jong ka, lada ka ong ban mih ruh ngim mih hi, na tangba ka dei ban pynkynriah ngi hawei ki. Nga leh shna ruh ka dei ban ai ka nga kyrpad ïa ka municipal na bynta jong ngi, ngi ba im jakpoh nangne, ka ïaleh ban pyntrei kloi namar ban pyndep kloi ïa kane ka parking jong ngi. Ngi ïohi pat ïa ki kali taxi naduh mynno ki la ïohi ba la shi bnai mynta la don. Mynta la shi bnai la don ba ki la pynmih ïa ki taxi. Ka mut dei ba ki mih hi ne ki pynmih ka na ka tnat municipal? Pynmih ki municipal. Namar ba ki ong ban shna noh, ban pyndep kloi noh. Te kumno pat mynta ïa phi pat phi dang pynsah? Namar ka dei kajuh ka jaka. Kajuh ka jaka, hooid. Ki namar ba leh ïoh ba ki ong ban shna kloi, te ngi shu kyrmen ba ïa kata ba kin shna kloi. Te hynrei naduh mynshuwa bym pat pynmih nangne ruh ka jingdhen kali haduh wow. Te sa mynta lei la pynmih sa nangne ruh ka jingdhen kali kaba mut trai shuh. Teng teng haduh ïa para driver ki hap ban ïa nia, ki hap ban ïa mai. Ani ngim lah die jingdie shuh ba ngi da die kai. Ngi shet mara shi 5 kilo, 5 kilo kam lut dah ka ïa u khaw. Ngi shet mara 5 kilo. Mynshuwa phi shet katno ka ja, bam, juta? Mynshuwa la kumno kumno ka ïew kaba bha eh, mynshuwa te ha ki por mynshuwa, mynshuwa duh ba ngi shong dukan, ma ngi la 45 snem, 46 snem la shong. Ka ïew ka hit bha em, ka khuid bha kein ka ïew. Te kumno kumno ka mut 8 baje 2 khiew heh ngi dang shet beit. 8 baje 2 khiew heh la dep. Oh, la dep. Ka mut la lut te. La mut 5 baje san duna ngi la plie dukan. Te mynta naduh ba khang u dewïong naduh ba ei ani ka jingthut jong ngi ki ka ïew haduh wow. Te nangta pat de baroh khoit, ym dei tang ma nga, baroh khoit ki nongshong ïew, ki nong naduh ha ïew Motphran haduh ha ïew baroh khoit. Kiba plie ki la ïa kumta kein ki, kin jaka ba kin leh pahuh pahit kumno tuh te namar ba leh ha ka jingkyrduh ka jingei, once ka lockdown, once kaei. Mynta kein ngi la nang duna shuh shuh, sa mynta lei ha ngi la kiad kumne lei. Ki briew ba plie kin wan bam kumno shuh ha namar ki ong trai ym don dukan shuh, ym don ei shuh kein. Ki ka duna bha ka jingdie la kum stang ka wa ngi shu shet khyndiat khyndiat beit. Ka mut mynta naduh dang step haduh da dei por khang katno khiew, katno ta i lah ban 5 kilo. 5 kilo khiew. Ja kein. Oh, 5 kilo khiew ja ngi shet. 5 kilo. Don teng teng bym lut tos. Don teng teng bym lut ki jong ngi hap ban ïa rah sha ïing, hap ïa bam. Ïa bam sha ïing. To ka don jingktah ne em ïa phi lada ka tnat municipal ka kynriah noh nangne shipor hangtei, namar ngi ïohi ka dei dukan ruh ka la kham pajih na surok. Ka la kham pajih surok. Ka shem jingeh hi ïa ngi, namar lada ngi kynriah hangtei ruh, namar ba leh ïoh customer kumno kin kiew kin lei kin tuh, mynta kein ka la kham long hajrong ruh. Ngi ka shem jingeh ha ki customer ba kin wan kin ei. Ta kein shem jingeh te. Shano ngin ïa leit, ma ngim banse ngi hap ban ïa shong beit. Ngi wan hangne ha u 2017. Ka dei 17 tarik bnai ba nyngkong 2017. Hynñiew. Te mynta hangne la don 5 snem hangne phi shong. 5 snem ngi la shong. Ka don jingktah ne em mynshuwa ba phi dang shong first time hangne? Hooid. Ka la duna bha ka dei ka thied. Ba dang shong hangtei ha Marpharan hapdeng ka center ka dei kaba ngi la die bha mynshuwa em. Ka mut haduh 11 baje ngi dang khang dukan. Naduh mynstep 5 duna ngi plie dukan haduh 11 baje ngi dang khang dukan. Ka jinglah die bha te phi bah bah. Kata ngim khuslai ngim lei lei namar ngi biang mo haba ngi die jingdie tang mo ïa trei shitom pat de. Tang ban shong ka kti ruh ngim ïoh ban shong, ban bam ja ruh ngim ïoh ban bam ja. Mynta pat de ngi shu shong kai shu thuh khana. Mynta naduh na Motpharan nangtei na Khrum Jingkieng ka mut ngi 46 snem. Kiba nyngkong nyngkong ki dei ngi, ngi dei ki die ba die pakauri hangtei hapoh Khrum Jingkieng. Te la 46 snem ngi la ïa don mynta naduh ka por i pa jong nga. Hadien la ïap i pa jong ngi pat de, hadien pat de sa i mei bad ngi ngi trei shitom kein. Te ngi die sha, ngi die ki pakauri, ngi die syrwa, ngi die ki ei. Te ba sha nyngkong ngi kylleng kylleng ngi ha Motpharan dei ma ngi ba sha nyngkong eh. Te ki briew shu ong ïa ngi, kumno phim lehraiñ phi shong dukan hangne mo, namar ba la ïoh ka kam jong phi ka dei ka kam ba poh. Mo nga em ka haba ngi trei kano kano ka kam kam dei kaba poh, haba ngi trei ka hok namar ngi wad ïa u khaw. Lada ngi leit tuh te kata ka dei ka kam ba poh kein. Mo nga nga shu ong kumta. Ong ngam ju lehraiñ haba nga trei ka kam. Namar i pa jong ngi ruh ngi leit skul de, ngi da la wan nangto na skul pat de ngi wan sa ban shong dukan namar ba la ngi dei kiba duk te. Bad ka leit skul ryngkat. Phi kyrpad kumno ïa ka tnat municipal hadien ba kin pynpra noh ïa kane, lehse pynkloi ne kane ka jingshna ba phin ïoh shong biang? Te haba ki pynkhreh na ïa ngi nangtei ruh kiba plie ki municipal hooid kum i Bah Khan engineer, executive engineer, kiba plie kum kine ki CEO, naba ki pynkhreh nangtei na Jingkieng ruh kiba plie ki khim leh shiliang khmat ïa ngi ruh. Ki ai lang kumjuh mar khyndiat khyndiat tang ba ngin ïa niam ma ngi. Ba ne kiba die ja ngi haduh ïa ngi ngi haduh ïa i. Nga sngewnguh ïa ki na bynta ba ki la ai na bynta ba ngin ïa ïoh jakpoh mat mat mo. Mar ban ïa ïoh jakpoh lang baroh khoit. Te nga da sngewnguh hi ruh ïa ka municipal. Te mynta ruh nga da kyrpad ïa ka municipal ba kan ban ïoh ban trei kloi wut wut ïa kane ka parking ba ngin ïoh shong dukan biang kein. Te hangtei te ka shem jingeh bha ïa ngi ki briew, ïa ngi kiba shong dukan. Hato ka don jingktah haduh katno ba namar mynta phi la sdang ban die bha hangne mo. Phi la sdang ban ïaid bha, ki customer jong phi ruh ki la sdang ithuh bha. Hynrei mynta phi shah pynkhreh biang shatei, hato ka don jingktah haduh katno mo phi la batai? Ka jingktah te nga shu tharai ma nga te la kumno kumno, ynda khaw tang 1 kilo ne 2 kilo nga shu tharai tang kumta hi ba ngi ïa die. Tang kita ruh ki la dei ki permanent customer ki jong ngi ba ngi ba. Hynrei kiwei te kiba plie ki la shem jingeh hi kin kiew shatei. Namar ka jingkieng ruh kam da dei eh kaba biang kaba ei. Ki teng teng ki kieng ïoh kum bakla ïoh ur ïoh hap ki. Kata. Naduh ba mih kine ki taxi ki ei shabar te tang briew ba bam ba ei ba ei ruh ym don shuh te la long kynjah ka ïew ka hat ruh. Ïa ki ong ka mut ban shna noh ïa kane ka parking. Naduh mynno ine ki taxi ki la mih ne? La don ni mar shi bnai. Shi bnai. Ha, ha. Ka ïew jong phi mynta ka long kumno ba la mih ine? Ka ïew mynta te kam don ïew don hat shuh. Don ïew don hat shuh. Ha. Ka bam ka long kumno, ki nongbam ki dang ïa wan kumno namar ngi i ba. Nongbam ruh kim da tip bha shuh ki shuh. Tang kiba tip ba tip ki wan. Hynrei te bun bam don ïew shuh. Namar ngi i artat ruh da peit nangtei i kot don dukan shuh ne. Ha. Ha. Naduh ba ker kumne ym don briew. Ba ker ym don briew shuh. Lada pynkhreh noh ïa phi nangne sah nang shatei shalor trai. Haduh katno ka jingktah jong ka kamai jong phi ne? Ta kein tang ba ker ruh ka ktah katne katne. Te ban da kiew shatei sha jrong lei te bun bym ïa tip shuh. Namar ïa kane la ker la ei la ei to te mo. Bang la shai bun ki bym ïa i shuh shatei. Nang. Song jynjar ke namar ngi ngi im nangne ngi bam nangne. Naduh mynshuwa ngi ïa bylla ngi ïa sngi beit hangne, ym nang ruh ban leit bat la kawei kawei ka jingbylla ruh. Te mynta phi shet katno khiew tharai? Mynta te ngi ïa shet 15-20 kilo, mynta te tang 2-3 kilo. 2-3 kilo. Don ki sngi ba Ym lah die ta 2 kilo ruh ne. Don ki sngi ba ym lut ruh ka ja ka doh ruh sahkut lut. Kon phi hap rah sha ha ïing, bam ha ïing, hap bam hi. Bam ha ïing, bai doh ruh mih, bai khaw ruh mih. Ong biang ïa phi ba phin mih noh. Lano. Ong ba ynda la dep shna te jrong. Sa mih noh long shipor arpor kein haduh ban dep shna kane. Ka mut ynda la dep, ki ong sa pynphai biang shane hadien tu katno bnai 2 snem ne katno ne. Ko 2 snem. Mynta ngi dang ngi i ba ngi dang shna te ngi pat dep. Ki dang shna ki te jingkieng, ki light ki ei ki ei. Te kumno driver taxi pat la shi bnai mo mynta la mih. Te ki mih hi ne ki phah mih ki kata la municipal ne te ki driver taxi nangne. Ki phah mih la municipal ha. Municipal. Kumno phi pat phi khlem pat mih mo. Trai ki ai por ïa phi trai ban shong ne. Em long ba kim pat dep pynbiang pyn-ei te. Ba kim pat dep pynbiang te ka temporary. Ha. Ta ki ong ba ka sorkar ka da leh kloi te ka mut ngi im ja lem ngi baroh mo tip te don nem don briew shuh ba bam ba ei tip ngi tip shuh. Katno snem phi la shong kan? Hangne te la du 2015. 2015. Mynshuwa ki pynpra na te jingkieng. Te phi la pyntriang ne. Te sa mynta pat de hangne nang tang katno snem la pynpra biang la kynriah biang da ani ka jingkut ka pala ka sngi. Pra phi la shong shatei jingkieng shuwa. Ka jingkieng mynshuwa te la slem. Katno snem 10 na kata. La dei ki pra hynriew, pra hynñiew, rostan song dukan. Ka mut hadien katno snem ki sa pynpra nangtei ba phin shift noh shane. Hangto te mat tang shi snem mat ngi sa wan. Wan noh. Ba la pynpra nangtei. Pynpra nangtei. Ki dang pynshna ne. Hadien shi snem ngi shu shong ha ïing. Shi snem phi shu shong ha ïing. Mut phi leh kumno ta shi snem phi shu shong beit phim leit. Shu bylla katba ïoh katba ni nang ong. Kam kane dukan mynta ïa phi ai ka tnat municipal. Ha? Ïa kane ki ai ka tnat municipal. Ka dukan na ka municipal kane. Municipal. Phi hap siew em ta bai ïa. Oh, ngi hap siew municipal. Nang shu nop shatei lada ki sah ïa phi shatei kumno. Ta ki bun bym tip shuh ruh la wad shatei ruh. Ka long hajrong ruh. Lada ka tnat municipal ka pynmih noh mynta ïa phi. Pynmih noh ne kumno. Hap mih noh namar ngi kwah ba kan long itynnad ba kin shna kloi mo ba ngin ïoh shong biang hajuh. Lada ka tnat municipal kam leh kloi trai da ki snem. Da ki snem kan shna kine. Trai phi. Ta kin da leh mynta pat de te long ngi jynjar ngi em ngi im nangne ngin sa da ki khun. Ka bai ïing bai sem ngin ïoh da ei ngi dang ïa shong wai ngi dang ki ïa. Trei beit nangne ym don nang trei kam sorkar tang wei ruh. Shu im beit nangne. Mynta ki driver taxi dang wan bam ja hangne. Naduh ba ki driver taxi ym ju wan poi bam ja shuh namar ki la ïeng te em. La ïeng surok. Ta ka daw kine ïa kali ruh ym long. Ki hap ïa bud beit smat smat te. Kaei ka jingkyrpad jong phi hadien ba kin pynkriah noh ïa phi nangne. Te kaei ka jingkyrpad jong phi ba kin pyndep kloi. Ka jingkyrpad jong ngi ka long ba kin kham pynleh kloi ban ïoh rung biang hajuh namar ba long shu jynjar ka ïew ka hat mynta ruh kam long ka ei ka ei kam long.